di rangba songkunor ba penyaj ya kenika lempung kawamta kasngi ba dani bidai no lambarim jong ki isu ngi don lang ni nado ba sambal bijarwa dari chairman juga Northeast Student Organization samla Donald V Thaba samla biang bor bat kiwepat ki pranulam jong si kiwa kasamoi trikam lalet karpang iki nungilam thamai po jinglam jong samla remon samla penkemen bat samla ruben karpang iki snatrikam ba fer ki baban nak kaleng jong berinyo terap bat na shabar jong digari bi ej jong iru hakabanang kong asngau yakon pau jong sungu bat ai khulei karpang jak election committee jong kaseng hapo jinglam jong ba dani ba sa bat ki dekhot jong election committee lendam dai ke jing trai sitom met la ba sngi ngatrai kenam la pan urlong penyai bet yati jing jihit nong kit kam kamam ta ka sngi asnoru yak ban pau ke jing sungu bat khublei karpang ya kawai pa kawai ke snat trikam na keleng jong ka bri trep ban nasbar langba ka jing mi shethem ka jong pi kapani bat ka yai pan kan mau ba ka klama jong ki isu kan yai kawe cerita hakene kesni jo berthai pan penti kena bakina wei ken songsir bakin myo banya lat lut apo kari ke biet ke jongi nganam kwa ban kren sibun rai tang jing sngongu je baro kit hot bat kham tam sikin tien nam ta kini ki samla be sembenta kan election jo ka ki isu ngakan mau yeladi manswa haw arjar phra porba yakun apo election juga CEC ngai kon persa di ba syarai kana kat bang ya election ngasu sukupo yang ba don bok ngam rem babum kwa bangan job baleran ban yang rasan ban pha kren re ke ek bang akwa ban dong pi kum ki samla kanim takam ta ka singi je connection kamdik jing tenju bor kadai tangsi benta pengi penyat bet penjai renti bat petulun je selentem terekam jo ki isu hanre si parangilong kum kawai ka tim bat kum kawai kan hon bat kata kalong ka slam jo ke isu ka hikai ya jingi ye pasilong teli namah ba khia ka son kawan kanunu ko jik tanju je kari bacai penrio ki ban tarha ki dai ki khot ba kim lam ki isu pa pher nang ni sakmat kum ki nang lam pham bathamai kham tam ngai tak jingkit bok kerwiang ngai skam ni sakmat pen sri i sibon i jingi ye tanju ipi hari kan mau tang ka wei ki ka juk ba man ta kalong wat sngap ya kinyang kong wieng na sedien masakmat ndai ka thong ko jong pi ka long pentulun bat yai hem kam sim ban sakriok yakri ba ka jat peru koi kidang don kinong hikai ba phun dang ni ki sngi ki ong spang kata jing pha ki ban le tho ta census ringa skwa ma kan tho kum ni nginang khmi lenti ba kinong hikai kan rung kamra kelas ka sarkar pha rung jing beru pan kata kan ka jing kili ngiyo ka sarkar ka ba kumlo ka ki isu ngadong kwa pan put tu rai handai si parang elong ni khmi dan tibi kidi samla ba jala mentaro ngasukar pat ya kawai pa kawai kasnat dirkam ya wai pa wai khot jo ki isu haklang jo bin tram shane atali ye jinglam jung ba ramon samlapan kemen samla ruben bat pro kisi ke pentulun sentem dirkam kum kawai kan hun bat kata kalong kakti gamon kakti kadiang jong wai pa snat jong wai pa khot nak man kasnat dirkam kandai ka bor bat iktir bat kata kalong warla ngai dawa ti an ba pher ka sarkar kadang snap man hadu tabla terkam mrai ngajong berbor ki khot jong ki isu ke long ka an ban pandikna bagari ba ka jat menreu kan yeng rasong bat mender kan miyolan ban song buhai snong apo gari ke ba ye jongi ngakit bok kerwiang ya baro ki khot ya pranane ngat ba kinilam ba thamai sasim yikinu kimat ke sia theri tai po si retang gawe ngai ban kalong ai jinglong kawai ka jingatli bat jingesnia ngi dem tang chisian asla perthai ngin taipat jikari bi chungi haka chungsungan ka songhok ka sonongrem kermen bau blai dong ai put ai bor yikinu lam jaka seng bro kawai wat preng kini jing tenju pa pher ngi em haku kini ngi kum ka jaj benreu honrai bagi samla jong ki siu ki dang hem ka mesim lanu ka jaj benreu kanam sa chop thama hakina wai march perang Islam
boleh subun siajar ngu yang rasong kari bat kejat berugurway boleh subun